Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki nong shong shnong jong ka hima maulong kilapha daga jingtho show executive member bapet ya ka kam ilaka ban kintu ya ka district council ban batha ya usardar maulong ban penlong no ya ka dor bar hima habakren chikinong tho khobor usamla bas donal khlep ulay thu ba haba kilayo manyakren bat uba denzel archen uem ulay thu ba usardar maulong ulapan por Arbanai ya ka council ban penlong ya ka dorbar hima. Kat kum ka jing etho jong ubas donal uloong ba lapalat shipos nam minta om judon dorbar hima shu hapo ka hima maulong. Namar kata kiladan bun bha ki kam bahab banya kren bat banya penbet ha ka dorbar hima. Neng kong neng siap ya kabang ilawan pendu IM ha kani ka sni ka pamenta ngadap da ka jing dokumen ka kawe namar ka tum ka jing wan juni jing ICT juni IM ya ba ngi kum di kon samla kum di nok song snong jong ga maulong ki ngi la ICT ya ka bang idur persya ban penlong no ya kata ka terbat ting la dokumen menta ya ka ba IM ju ila arai ni ba ka jing wan jing sardar maulong ni ila wan ya ka ban bat ila ya menjuru bat ila panporu na kaleng di IM ban sa pelong ya kata ka terbat bat haju aporu ngai kuble IM ya ka ba ila le sistem lem ya kani ya ke jing serang ya ke jing anglo kidung di samla kum binong suklong jong hima maulong hi ya adap di dokumen ba nyai up ya ta kapor ya ka ba ngingin saya yo ban ya syong ban ya keren pro ka terbat tang kini kintin polisi